ban kham pensuk ya kalet kawan jong di paiba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taxi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport Pila ban book lingba kani ka app om tang haslong hanrei habaro ki district na benda ka jingte bakhampania phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jongpi alat kamai kumbah news pa tingka hadu siajar tingka sisngi ya ki banyak bike ne scooty auto rickshaw taxi kamai bat tourist taxi pila ban download ya kini ka app any ride captain na Play Store bat sa pendap ya ki jingdon kam kum ki kot kisla kat kum ke jingdon kam lingba kani ka app pila ban register na keleng ka jaka kabaha phapo ke jala Meghalaya na benta ke jingte bakhambania phone hau new number 8416069241